man kesal stem, king pro man kesal stem. Bon ke statement ki ba ang ba jinjab jang pi hap ka HDC election kan numton ka jinga daya kas nam araja pra election. Kublish boni pi baron and welcome you back to Word with mentasking and crunch pang kumno ka VP ka job kam this election but kan job na M house nam araja pra. So bangit sedang kita baro ngitip ya ka VP la sanga aja poi bakal sedang ning ka mo join ha politics sa aja plan. But ka jing tumu hi nando basdang ka day ban ra ya ka jing bha but ka jing kala ka shnang ka thau ko jungi. But ka jing tumu kala bu apoke HDC election ro but kala job da basok kala job ro prasi da po JJC but kan yo seat apoke HDC election kala seng ya ka executive committee claim don kam ka jing rap jing kuwi party VPP mata sampai baro kini kesal remrut hatu formasi ro rem jika jing job apoke HDC election kapaning kong no kadai kipadba ki la kimpadi iya ka jitre joka VP handai ki ngat ya ka jing kren ba ka jing thumu ka haman la ki election campaign ka badan bakumno kan wan raya ka jing suk apokasno ka thau ko jungi baka pensyairu baka aru ka jing simpangi ki jing ki jungi ki jing jar ko jungi ki jing yo ki jungi ki balak ban yo ki balak bandu kita ki jing simpang ki pensyai ka airot but ka way ka dai na ka manifesto ko jong ka manifesto ka party ka pensyai bakan le persai ka corruption ngigi pa ba ngim kuwa tang bakin le persya handre ban penduk pendam sebenarnya ka corruption ka ong benar-benar good governance for district council kata te ngin sayu I nado mental senam hado senam arajaro plan next election bil kai kele ayu but kawai kadai ka jingkan tho jongki wai ki party personally ya u candidate ka VPP Bardan balik itu ya kadang kani kalapan iya ki jinong khana ki candidate ki jongki party ki ba pher but kani kalapan bore ki ba man karshan scam ya ka VPP baban ai ka jing job suk ya ka VPP bon ki statement ki ba ang ba ka VPP ka jing job jong VPP hap ka HDC election kan numton ka jing daya kas nam araja pra election ka ruling party ka ang ba ka vote share jong ka VPP kala hiar shibon ha ka ne ka MDC election na ka election MP how araja psa but ki ong ro ba kalaban hiar kham bon shushu how ha ka election araja pra ka statement jong ba pol ka ong kumne ba menta ki layo e kabor yang nya pe ki atre ayu apoke HDC bon shushu ki statement ki ba ong ki wegi minister ngan shubu ra kan kales hangne se pe ki pisya but kane baro ka shong hangi ki pa ba iko aban I ka jingkalang iko aban vote no iko aban tap vote no ka shong hangi pa ba adang iko aban yo e ka jingkalang happy yo politician ubabyang ka party ban rule ya ka government hi broke away de ban long ki babyang namar ladang idon u nong yalam ubabyang kasnong ka thawr kanya har kom ka babyang we have nothing but we have everything because we have the right leadership. That's the only thing you need. ka VPP kan job dabas sok ha ajaro pra kumbalong ha HDC lada katray kam ha HDC kumbang kalakren kumbang kalabu ha manifesto ka chongka at lada kapan klan nya kanya ka chongka haman na ki assembly babanya kren ki mat ki bokongsan kan don ya kabor ka jong ki pajbaban karshan ya ki badlada ki sitting minister ki kren news ki baper ka jingjab chongka VPP kanang klan chusho but ka bakado kadai ban weng ya ki political aspect na ka party ki ba lalong kinom penyadri ki ba pen kenya ka an ha ka por pa ki bat ya ka bor but ni kung ki bar ngi ban kan ma bangim de ni di ban long ki ba usyar de ban shu vote ya ka party tang makikran bha bon kilyang ya ban pen de ban shu be ya ka jipun be jongi politician kumbo ang UDCM gujongi Iya meli ngi kinong election no ngi pen be lai pu jai ya ki ba pri kinong thepu ti kinong thepu ru kingo ka ba ya kata ngi pen be man kesal stem kingo pro man kesal stem but ni dere belong responsible ya ka jinon kam gujongi ni belong responsible hi ya ki jinon kam gujongi ni belong responsible ka shnong ka thau gujongi ni belong responsible ya ka dongga jongi na ka jing khud jing suba ka shnong ka thau gujongi ni belong responsible hi mangi de ban chukmi linti ya ka government jing im gujongi kam ni belong slave hak ti gujongi
Day mga ko kerman ro baka VPP kan tray kumba kala kren kumba kala tho ke should see berbana ra share ta ka jing hap sno ka thau ka jungi kat bala akong ka isi ka day bandon ya ka bor ban man ra ka ta ka jing pa at least kumash pawn 20% na ka ta baka la thumu ada company kumta ka jing job jong ka pa arja ro pra ka long ka bas camp ada company tek pai ba kla shubun be I know talu thai bara tagi ni kinting ako lo ta bisa bisa to na please like comment share lagi ni kinting ko bless